Kajingdan jangki bayo yo kenyang jingpang HIV human immunodeficiency virus hapo ka jala menswa ka judai na kibri bayo poi thia lok bakla khlem da penon kami kilat jingada henry kumba kolong menta kadai lingba ka jing inject drugs ka bagi ong ha ka ktir nongway ki injecting drugs users IDUS bat kani ka bun bha ha ki jaka ki balongsar ya kadia la pentep lengba ka Meghalaya AIDS Control Society Max kabari ka slam tray kam ha ka bahap po ka jingkmi jong tanat ka kot ka khia jong sarkar jilla habe kran be kilat pathai khubor dangshan ka Dr. B D Cruz project director jong ka Max kala ong bakadon ka jing khen ha ki ba yo HIV menta kam dei shu lengba ka ïathiah lok henry ka dei na ki inject drugs lengba ki syringe kata hadu khatwai percent kat ba ki bangat pat na ka jing ïathiah lok kala hiar hadu 10%. Nalor kata ke Dr. B D Cruz kala pentip bahaus nam arja arpwe arja arpuar ka Max lingba ke jingle mapping la syam baki ba inject drugs kat kum ki bala register bat ki target intervention TI NGOs kidan kembal lai hajar shispa nyop san ngut bat kanie la le ha nyot li ki district jongkari khasi jantia Ti han menchua bangi pet ya data mo bangi analyze ki data ti kini ki brio ki ba hang ni po Meghalaya ka ba bon hi ka ki brio ki ba yo ke HIV ki dei through sexual routes ti han lai menta pa de bangi check ya menta la for the last 1 year kala switch over la change kim dei sure na kini ki brio ki ba from sexual routes ka route of transmission of HIV ka long ka dan hi na pedeng sexual routes mo ka bon hi tang bakala hambon no from IDU's population. Di menta 11% kadai among them. Di kalahir pada jong sexual roots pada kalahir syaka 10%. Ni mensyam senamo 2021-22 ngilek kata kawai ka mapping population size ngilek mendai tangi ki among the IDU's population rai baru khoi kini high risk group promote female sex worker, then the IDU's population, then kini ki MSM transgender tingi le kata ka mapping kat no ki dan hakino ki hotspot area ki dan tingla le ha Barak state tengmot ngi Barak state mengi cover ya ki nyotili kini ki district ki bangi dan kini meneng ala ong kini ki targeted intervention NGOs tingi le kita ki nyotili ki district plus koi pe ki district ki southwest Khasi Hills ka bom dan kini TI NGO ti hapdeng kita ti lapa among the injecting drug users kemot kidan lai hajar shispa nyok pesan ki bala register bat KTI NGOs jongi mo bat long ki bangi la ban dim ngan ong register bat ke jongi ka ayu de kemot ngan ong nakani ka population size estimation mah ngile ka population size estimation kemot ngi penen kam hi de kitu ki brio ni ong ki napok jong ki volunteers na ki mo ki let ki identify ki hotspot area then ni select chatu we have to do head count and then but then mentash ken mentang ila ale hotspot area in police bazaar then you have another hotspot ken kede hapolo then ni ale head count hapo yune hapo police bazaar then we go to polo some people they are operating idan katu kani ba operate hapo police bazaar ki le biang 10 ru so ngi haban dan kini ki ban minus no nang tu shenu there is a very big exercise tang bang ila le habro koi ka state kemot kita ki district ma wi ki dan around katang ka Dr. B D Cruz kala pentip nado ka artare ujellio hado ka lifeway tare unailar ka Max kala penlong yak integrated health campaign har East Giant Hills district kabadai ka district kabakiuk HIV hapo ka jalla namar bangisham bak HIV nongkyndong ka dei healing ba ka ïathiah lok kat bahasor la syam ba ka dei lingba ki IDUS ngong meneru ngong menshwa ka khambun ngidi from sexual roots mo ti ngi dapat mentaru dang menadu benai June 2nd June hadu 31st August ngi la conduct kawai ka yung integrated health campaign ngi conduct kawai ka district East Giant Hills because kadai ka district ka belong highest prevalence of HIV ti conduct ang tu ting syamba haki jaka hi jong nongkyndong ka HIV ka spread through sexual routes they ngi dapat pede from data ka analyze in the urban areas unta ka khambon na ka IDUs, no, injecting drugs users.